Ngidap da kajing sngongu ka bakrau yu blay ubala pelak ya ka mau ka Church Christian Endeavor Union ban pelong ya ka jaseng pli ya ka theme ka Youth Week bat Youth Sunday arhajar arpuway lingba ka online worship service na ka benta ka mau ka Church C Union na pediang sobhai pi ki kimi ki pa ki heb barit bat khamtam e ya pi ki khun samla shendang bat kanthai ki balong ki para endeavors bat kumjuru ya ki para bunget ki baju page bat skap ya ki jaseng jongi lingba ka YouTube channel jong ka balang bat lingba ka cable network channel syakani ka jing syakri ya ublay ha ka kateng ka bathiang tam jong try bat nong penim jingi ujis Chris ka theme jong ka Youth Week bat Youth Sunday ka long ki Kristan ki bakhan adkar ya ka bala pensyong nong rim naga city upol shautitas kelenong ka baar ka khot ka ban rio te shopping instang tungin pendem lang ha ka jing duai ublay bu pa jing phamleng aingu imi ko try nam takani ka sngi ka kum ki khun ki jome nyo ya ka ban syakri bat penan buram ya ka keteng ka em ba ka ban bo ka jome try ba ba tunang yalam mingi kum ki khun samla banginang la ban ya hagan ti ka man ka ba khu ya ka jome trying IT nam takani ka por baro ko we hik sang ti blay ka ban bo ka jome yakini baro ipan ka keteng try bat nong penem jingi Jesus Christ mentah do halakata amen. Ini petang ya kejing syakri kejongi dak bang ini ruai lang kejing ruai ke basispa hanru fulai nak bathamai bat sispa san khandai nak barim bat hadin jong kani kejing ruai ngan soha ban kerpat ye walam lingdo bin yalam yangi ban puli nak ketien kejong blai bat ru ha kejing duai. Hak mi yarwai to yarojam gubneng perthai ya laki jeng yaro to say ban gentius im you Christ utrai jeng yarojam yen jong me pamilasya hakadik na kapop jong iban ba tuyarojam gubneng pertheng ya laki jing yaro doseng ban gentius im you Christ utrai jeng yarojam ngen ai tuhi kai trai tunang pensyai ban snow tu ya kapor jong mi tidonu jong ngisen shalun Gosim kabam jukut Doyarojam gubneng pertheng ya laki jing yaro doseng ban gentius im you Christ utrai jing yarojam ngin ai dosa batngi halakasni dosa konong pen em jongi bangin yosha kritang yame kat ba im haperteng doyarojam gubneng pertheng ya laki jing yaro doseng
di suam ni ma blai jing doi ni puli na khting ka jong kata ka ba ni kong na ka sti apostol Paul so titas le nang ba le khat man riu do pra ba na ka sti ba ni kong Petros le nang ba san le khat man riu do khat wei kin tin bong kum ni kumju ki rang ba kham samla to sneng ban long ki ba khan adakar haki ei baro da pin i yel di ka kom haki jing le ba ba hala ka jing hikai da pin i ya ka jing sngu bo khia ya ka tin jana ya ka bam la ban pin rem ba ta ba ya le persha unyo le rai na ba don ei ka basniu ban ong saphang jongi tungin pendet yala di na markata po kakti ba kra bor ko jong blay po unyo pen kra pi ha ka ya babet da ba brat halo jong u ya ka jing kuslai jong pi baro na ba usumar sukher mu u saphang jong pi to phen le atkar to phen ya sharai na ba ta unong yele jong pi uba usaitan kom useng ba kurho ya keleng udawat khanang ya unu ru ba unyo ngu teldi lauta to pen yale persha kibas scam hala ka jingen tak batem badang pendam ya kita kijo hi kijingsa sitom ha kita para bangen jongpi kiba ha perthai te ublai ka jing ai baro uba la khat ya phi sakata ka buram bamjukun jong u ha kres onda phila sha sitom khendiat por mu u hi ken onda pinjana ya phi onda pin scam onda pin site bor hau tolong kajing sensha sebam jukut amen to gele lang jing doi ko pa jungi ba hamnang se se ne por mandem sap khu jong me san ni dap sungu sa ka jing don ka jong me ka jing ri jing suma su kher me ngi sa ngi ra ben ni sa ben ro no brom khrem khu jong me sa ho ja sa ko balang ko union ngem la sa man pli ki jing mani jong ni sa ben lum lang maju le ki por me su han de ko buram me sa ya ka ikilat kiliti ba ma pli sa limbag ni ko jing start ka juk ba menta san hakba iwei ibangen ijong me sa kilap ni snok ti lang wan ni sa kamtam tu badan kamet ka bam kai bam ya ba pang stom ru hajin nang jing thia pang jong ki kilap ni snok ti lang ban ni banero penom buram tem khoi ko jong me sa to don kar ban ni sa ka union sa hajin pen kre jong ni ban khi ya kan ni youth sunday ka youth week sa to a ba bro ki bro khoi ki jing pen kre jong ni sa kin lang ba ya bai la ti bai papiang hun mat jong me sa to dan sa bai program dang sa bangin pendap sa to dan ka sa bagi hun samla ki jong ni sa hani ko por sa ngi im ko por ba e sa to ri suma su khe me ngi wei pai wei sa ai bor me ngi sa kum samla ngi la nya ki ti ko jong me sa bangin ri la ka jong ta ko ka buram sa ba ka phe kan i ka dur ba bri ko jong me lamba ka ko ka buram ka tin ka thli ka kam ka jam bangin le ru sa bangin plai ka teng ba im ko jong me sa to don ka me ban ngi sa ha ngi por nang wan sa sim me e ka por ban sa ma ki ni bor khan i dam ngo pan ha ka teng tram no Jesus Christ long ju me nim tam chu hiru amen agni ka pon an khot iki khot jong ka kwai jong ka ma khot chi union begin sowa ban ai hengi ya ka theme song Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Ni subhasibun e ban yo hapdeng jongi ya I pastor Bikhan I belong I pastor Jong Kabalang I ban ai hangi ya ke jingkran pli ya ke theme hakani ka por nagaliang Jong Kabau ka church union pediang subhai pi pastor bat ni dap da ke jing sngongu ka bakrau e nagamta ke jing la kloy jong pi ban pediang ya ke jing pen bet jongi kum ka union tu blei un long kat bat pi dang ai ya ke jingkran pli ya ke theme kaban long ke jing kerku bat ya baro ki bala ban yo sngo ya ka I presiden I balong I nong yalam ya kini kejing seng ke bakarpang jongi kum ka mau kar church Christian Endeavor si union jongka balang presbyterian mau kar I general secretary bat kinong kit kambaro jongka union hi barok kawai ki para endeavors hapo jongka balang lingba ki units ki baper bat kumju ru ki para endeavors haki balang baper hapo jongki sinat bat hapo jongka assembly barok kawai kentup ru ya ki kon samla jongka balang ki badan hapo ki balang ki jongi hapo ka KJP assembly ke jongi barok kawai ka jingku belai ka bakarpang ka ni kasngi ka bakarpang jongi kum ki samla ka bangi ong ka tayaw ka bakarpang bat kasngi trai ru ka bakarpang nakabanta jongi ki samla ki badan hapo ki balang bat hapo jongi KJP assembly kentup ru kerpang nakabanta jongi haka balang presbyterian maukar nakabanta ki para endeavors ki badan hapo jongka ngi aingu yu belai ubala dan ringkat lembat ngi bat ubala pelak yang ngi bagian yo ya gani katayo ka bakarpang bat kumju ya gasngi turai ka bakarpang nakabenta banlong kajing pensyat bor banlong kajing kerku yang ngi habangin rakhi kerpang ya gani katayo bat kumju ya gasngi turai nakabenta jongi ki kon samla ngi sngongu yo belai ubala yalam yang ngi baro kentup ya ki nongkit kam jongi hapo kabalang jong ka CE baro ki bala ublei ulaya lam ya pi hakini ki senam baro ki bala letno bat kumju haduk kan kapor ka pamenta wat habang hidang don hapdeng jong ka jing e hakaba don hapdeng jongi ki balang ngilala ban penlong ki jing seng ki yeng ki bakentang handai na ka benta jongi ka balang mokhar lingba ka maukar church CE union ni pelong ya gani ka jing syakri ka bakarpang nakabenta kani ka tayo ka bakarpang jongi ki samla lingba ka online service ngi duai bau blai undan ringkat bat ngi kerman scam bau blai yalam yang ngi gani ka tayo ka bakarpang nakabenta jong phi ki para samla baro ki badan ha ki long yeng long sam ha ki balang baper to blai un kurkhu yang ngi
Baling ba jong kani katayo ka bakarpang kan nolong sisa ka jing kersiu ka jing pensyait bor nakabenta jongi hangi hamaukar bat nakamta ki weiru kumju ki bei simenta lingba jong kani ka program ka jing khublai ka bakarpang ya ka si union mau balang presiden maukar ka bala ayangai kani ka lat bang dia don ringkat lembat pi bat ban simru ya kani ka benta kani ka sin ka baningkong da ka jing sngo it ban syakriu blai bat ha ka ju kopor ban pediang ya gede ka benta ka bala bensyat hanga lingba ka union da ka bensim ka basngur ban keran peliru ya ka team hakani ka por bat ka team ka ba ka KGP assembly ka labo na ka benta jongi mentau senam ka dei na ka city ka jong apostol Paul shau Titus ka lendong ka baar bat ka khot ka ba Henrio ka lendong ka baar ka khot ka ba Henrio ka ba ong ki Kristan ki ba khan adkar Syaban poi syaka benta ban keren ya ka tien ka jong blai tangkum ka jingkran ka lum namarba kani ka dei ka jingkran pli ya ka thim bat ha ka ju ko por ka ban sumat phang ya ki benta ki bakong san ki badan ling ba jong kani ka thim henrai ka jingkran ki ba khamba bat ki ba janai le nganget skam blai ula pha ya ki syukri ki jong u ki ban sasam ya ka tien ka jong blai ha ki ki sngi ki bakar pang khamtam ha ka sngi ka jong trai Nadu bala ailat yang iki samla ban donno ya ga sngi ga bakarpang ga sngi utrai ga bakarpang kata ha ga sinat ga balalong ha ga snam khat khandai spa hnri pupra ha ga balang ha umpanai ga jeseng samla lang ila bonong bangi kum ki endeavors nani ki samla ngila dap da ga jingkeban ga bakrau bangin yo I ba ki sinat ga sinat ga bamenshwa kala ailat nadu usnam khandai spa andri pupra bandan no ya gani ka singi utrai ka bakarpang ka bomot bagi balang baper hapo kari khasi jantia kin donno ya ka singi utrai ka bakarpang bakin rakhi ha ki balang jomki te dangshan ru ka ngilayo ban rakhi ka jingdat san paus nam jong ka jingya jong ka jeseng samla hakini ki hambakala haus nam ar hajar khat pra ka wei ni ki jingthu ki ba kongsan ki ba la penlong ya gani ka Youth Week lani kamtam ya gasngi utrai ka bakarpang tangkum ka jingpen kan mau kolong ban kersiu biang yang ngaya phi ki khon samla jong ka balang bangin iet ban syakri yu blai bangin wan syakhabat ban syakri yu blai bat hakaju ko por ban ailat yang ki samla jong ka balang kamtam yi tu ki badan yi ka kasap ka phong ki benta ba pher bat hakaju ko por ban pen khlan ya ga jingit kristan jong kum ki samla bat ban penslur yangi bangin wan syakhamat ban syakriu blai bat ban simenta hakikam ki pher jong ka jing seng samla ting dailing ba jong kani ka jing plilat ka bamantangi ong ka KGP assembly ka bang yu I ka jing nang kiu jong ki khun samla jong ka balang khamtam ba kani simenta hakikam ki pher jong ka balang lingba ka jing seng samla kerpang ru yangi kum ka mau karchat si union hapo jong ka balang baukar ni ai buram sibun ya ka KGP assembly ka bamenta ka bala sim ya gani ka senjam bandang beteng da ka jing sen ai ka jong blai bangin nang ya chakhamat bandani gini ki sngi ki bakarpang bat ngangat ba kani kanlong ka jing penslur kanlong ka bor na ka menta ka jing seng samla jongi bat yang ai fi ki barang klandang syat khamtam nadu ki hep khana ngin yo ilupa ya ka jing don kam ban wan syakhamat ban pen khlan ya ka jeseng samla bat ya ka balang hakini ki sngi ki bamenta ublei un kerkhu yang ai feeling ba jong kani ka program ublei un kerkhu ya ki para endeavors baro apo ka mau karcha si union ublei un kerkhu ya ki samla ha ki balang ba pher baling ba jong kani ka tayo ka ba kerpang kan dolong sisa ka jing pensat bor bat ka bor ka ba khrau bat ka ba khat yangi ka bang ketik yangi bangin wan syakhamat ban syakri ublei kabenta na kaktin ka jong blai baka KGP assembly ka labo ka long nau Titus ka city Paul nau Titus ka lenong ka baar ka khot ka ba Henriu kum ka jingkran pli ha ka ni ka por ngan puli ki khot ki badan kam ha ka ni ka por ngan puli ka na do ka khot ka baningkong hadu ka ba Henriu Henry mame to kran ni kita ki ai ru ki badai ya kata ka jinghikai bajanai baki riu temen kinlong ki basyarai ki basida ki bakhan adakar ki bajanai ha ga jingat ha ga jingiet ha ga jingyasha bat ki kenthai temen kinlong kumjo ki balek khia le don akor ha ga jinglong jingem om ki bakran share lemni ki bapenlong marau ha ga di wan sibun ki nong hikai ka babha bat ki bala ban hikai ki kenthai samla ban iet yela ki tengah bat ban iet yela ki khon ban long ki bakhan adakar ki basngur ki batrai halayeng ki basbon ki bakongo ila ki tengah
bat on kren ben ye ka tien ublei bat ka khot ka ban riu ka bala seng nong rem ye ka ni ka team ka ong kum ju i ki rangba ke ba kham samla tu sneng ban long ki ba khan atkar kani ka dei ka jinyu i jong ka KGP assembly ban bu ye ka ni ka team kerpang na ka banta jonga bat jong phi ki samla ka ba khot ye ki samla hapo ka balang hapo ki balang ba pher bengen don ye ka jinglong ka ba atkar lan ye ka jinglong ka ba khan atkar kendian syaban poi ki katu kan ni gibenta jong ka jingmat phang ki ba kham se khamat ngakwa ban supen kan ma we fi ba ka sithi lani kan ni ka epistle ka bingi ong show Titus ringkat bat ka sithi ka bading kong jong Timothy ka ba ar jong Timothy la khat lang ki lani la kan thop lang ki ha kata ka pastoral letter jong u apostle Paul balengi ong kumta kadaw ko long bakini ki sithi borok lai teli ki don ya ka jinya seriem kata kalong baki dai ki bakerpang bah na ka benta ka kam syarai balang kilong ki bakerpang na ka benta ka jing syarai balang la da fi puli ki jing tho ki badan ki sithi pinyu i baka kam kadaw bah ya ka rukom lani ka jing hikai ka badai syapang ka jing syarai balang lani ka jing tho ka ba kran syapang ka jingkit kli ka jong u nong syarai lani u pastor ya hakabai dai bat ka jing sumar bat ka jing pikir ka jing sumar ya kata ka kenhun jong ka balang lani kita ki riunget ki bangi ong ka tien fareng ka community of believers kata kadai ka baningkong tang ba paralok samlang ka ban ong ye fi banginem la pat ban su pendukut no lani ban su pelingkot no ya ka jing thmu jong ka di ki sithi lani ngin ong kam don jing mentoi na ka banta ki ni ki sithi hendrai kan di ki sithi hi ka long ka mentoi na ka banta jongi ki ripuli lani ki bapuli ya ka bible nang ta ki runget kelum ngila ban puli ya kan di ki sithi ban kejet ya ka jing mentoi ka bami na kan di ki sithi na ka banta number 1 ka banginang san ha ka jinget kristan ka jongi bat na ka banta ka jing hikai kaba kumno ka jing em kristan ka dai ban long kaba kenthop kumba phila puli na du kalendong ka banikong terter jong Titus kalendong ka baar kaba kenthop igi age group ki pher ngamut ban oi fina du kitu ki balak khamsan ki long kumi bat kerpang ru kumbala kadau ha kan diga team na ka banta jongi kum ke je seng samla ka sithi show Titus si ka dai ka bala address la nei ka bala tho show u la dai fi puli tang na ka khot ka long ka banikong ka khot banikong terter philas ngu thu hi tang na ka kerteng jong ka diga sithi show Titus bala address yo kumbala tho e kan ye hapok ka snam ka baki nong tho ki batai ke don bun ki jing batai hendrai ki ong hapok ka snam ka hendru saw lani hendru san idi hadien ka jing sha hadien ka first imprisonment lani ka jing sha kem ka banikong jong u apostol habau yalap na ka banta ka gospel ka jong Jesus Christ mla ban len bagi babun ki nong tho ki ong baka David ka jing tho jong upol show Titus la sisa ki don ki rustat benia ki bawat benia ya ka Bible ki ong kila ban dai ki jingkran jong upol rei kala ban long ba da tip thikna hadu katnu ka long sure lani ka long 100% ngila ban ong baka dai ki jing tho jong rei ya ka tangim ko ban ya keren rei ngin shem ban benjur namar ki babun hi ngis ngau tho kelum baka ni ka jing tho show Titus ka dai ka bawan kabami naka sintur bat naka khulom jong ni sekri o apostol Paul lada fipuli nau Titus kalonong ba ar kadkhat ka basan ka bong naka bentang kan di ngala eno ye me hakret kanang ba menyo bu bet ye kita ki badang duna bat bantung kita memasan man la kasnong kumbang ala kumyeme kanong rem ka bo apostol Paul la tho ya kan ka sithi show apostol show ni u sekri jong blai kalong ban pen khlan ye ka jinget bat ye ka jing sekri jong u ha kata ka balang ka kita ki balang wala ban ongru ki badan ha ka dawlendong hapo kret hapo Mediterranean Sea kendian uai ni Titus ka kerteng Titus ka pau ha ka baar si ki koren kalendong ka baar ka bakhat lai ka ba uni Paul uang hukum utau para banget be ye jong u ka ba Paul khot ye u para u baya trei lem lani utau co workers ngi ong ka tien pareng lani u partner lani u para u parlok be ye bat ka ba kham sutanat kalong ba ha ka lendong ka bring kong khot basau u Paul u pandan kam da ka kentin u khon ba shisha jong u ka pen i ba ka don ka jinga dei ka bajan ba jong apostol Paul ba Titus bat kat kum ka sithi ka jong u Paul seki Galatia kalondong ka ba ar ka khot ka bading kong hadu san kerpang kat khot ka ba lai la da fia puli lang bat nga fin syam hang tu ba le thu engi ba Titus de u Greek ka ba mot hi kat kum ka jing snu thu jong ki Jew u de u gentle ubala kelalong kristan lani ubala
ubal kelalong Kristan ani ubanget hakata ka jinget Kristan dei nadu ka jingelap ka jong u apostol Paul. Kidan chibun ki daw ki ba penlong yo Paul ban tho e ka di ka siti shaw new shakri jong belai. Kidan chibun ki daw ki ba pelong yo Paul ban tho e ka ni siti ko mangala puli hakabak sedang na ka khot ka basan ka ba ong na ka bentakan ni ngala ino ye me hakret kadang ba menyo bu bet ye kita ki badang duna ban thongi kita memesan man laga sinong kumbangala hukum ye me syaban poi sakajing temu jong ka KGP assembly ka ba tho yangi ki samla bangi dei ban long ki bakhan adkar ngaskwa ban penken mau kum ni ba ka jing temu ka ba kongsan jong Paul lani ka jing angnut jong ni Paul hadien bau ulayalap ega gospel hapok kani ga dolendong kani ga kret ka badan Mediterranean Sea kumala danru kinong ong balik si ke gospel kalapoi nuduk ga jing yalap jong gospel hadien jong Pentecost upol ulalit biset ye kani ga jaka bo ulay yalap ru ga gospel bat cibun kilalong Kristan lesi kilalong kum ka balang tangba ka bompat la ban penwandur nani ban penbet renti ye ga jing don kambaro apo jong kani ka balang te ka jing temu bat ga jing angnut ka jong upol yau titas kolong buun bu bet bu renti iki baro ki badan hakani ka balang kumbangala pulis yakman kajing kwa kajing jong apostol Paul ya kani ka balang kolong number 1 baken dan la fipuli katukolanong ka baar katkot ka beningkong upol ong bandan kajing hikai ka bajanai ka bangi ong haka jingkran jongi kata ka jing hikai syong tenrai jong ka balang kaba pensyong nongrem hau Jesus Christ bat kabangi ong kita ki sound doctrines kata kaba ar tolong bau titos un pelong ye geni gabalang bakan yele persyaru ya kita ki heresies kabangi ong kitien pareng lani kita ki false teaching ki badan ha katukopor ki bolong ka jingma ya ka balang hakret kata ngade ka baar bat ka balai kolong bau Paul ubatha yu titos kolong bamba u delade bat kata ka kenhun jong u ki deban peni kan hu sababha jong ka jingget Kristan lada fipuli hau titos kelonong ka baar kadkhot ka bahnyo ka KGP assembly ka bo ye gani ka team ki Kristan ki bakhan adkar ka bamot hi ka thau yangi ki para endeavors ka thau ki samla ki balang ba pher bangen don ye gani ka jinglong ka bakhan adkar kawai na ki jinglong ka ba ka jing hikai jong ka jing im Kristan jongi ka bangi dai banlong kalong ka jinglong ka bakhan adkar lani ka jinglong ka ba adkar habaro kilyang ya kani ka kentien ka jinglong adkar ngisham ki bu ka babun ki benta jong ka New Testament ngan supuli phi ka tu ka ni ki benta ki bangisham kalong ha ka baningkong Petrus kalonong ka basaw dekhot ka ba nyo ka basan ka dekhot ka ba pra kabaningkong Timothy kalonong kabalai khot khatway Ephesus kalonong kabasan khot kabalai saw kabaningkong Koren kalonong kabakhat san lai pusaw Timothy saw iway hadu san bat kumju kerpang kumbalong hakani ka team baga KGP assembly kalabo kalong nau Titus kalonong kabaar kadkhot kaba Henrio kawai ne ki jinglong ki bakerpang jong ka jinget Kristan ka khot yangi ki samla kumbala ong ka diga team mdei tang ya ka bang ong menetang hata ka jeli jong ka jing sarai balang hendai kat kum ka ni ka team ka ong yangi ki Kristan ki bakhan adkar kerpang na ka menta jongi kamot ki samla ki badan ya ka jinglong ka ba adkar ka jinglong ka ba adkar ka ai ni ka jinglong adkar ka ba ka KGP assembly ka bu ka jinglong adkar ka thau ya ka jinglong ka ba fikir ngan chu ong sempul ya kata kabale renti ialah dia self discipline kabale husiar kabastahat kabaperkhat bha kajinglong kabadon ya kata ka self control kabor ban sensyar ya kajing snow ya kajing ya ki feelings lene ya ka jinglong ko jongi ki don ki kintien ki bakham ya jan bat kani ki kintien jinglong adkar ka wei gede ki ong ka kintien fareng sober minded bat ka wei ka long self control lani bandon ya kata ka sound mind to be of sound mind, lani to be sensible. Kita kini kintien ki ba lalap hakini ki benta jong ka New Testament ki ba Paul ula pandan kam hakini ki benta. Bat hakini ki benta ka ba ar kalendong ka ba ar ka khat ka ba Henrio Paul upanan kam ye ka wei ki kintien ka bangila ban ong haga kitin Greek kata ka sophronio
bat ke sufronismus ke ba anda haba filapan kelai ke ni ketien kasih jongi bat ningkong sya ketien pareng kalong to be of sound mind bandan ke bor perkhat ke baklan ke bor perkhat ke bebyang ke bor perkhat ke bebet ke bor perkhat ke banam la syai lam bakala haki weipat ke bawan nabar lan he jing sngo ki jongi bandan ye kata self control ha jing em jongi balong sensible banle ye kanu da perkhat syaban keren ini banle ye kanu da perkhat ke jinglong adkar kadai ka jinglong ka berpikir lah ka ketien lani ka kam ka jinglong adkar kadai ka ba manga ngala ban sensyar ya lah ka jong ka jingem ka jinglong adkar kadai kata ka jinglong ka bengilong alert ngilong wise ngilong fikir ngi dapat bah bat ki restart ki dai ki ong kadai ka jinglong ka bada rationalize ki ong ka bada perkhat pensyong dong rem syaba pin kran syaba pin le lani syaba pin jom sya kanu ka decision na ka jingem jongi pide bandan ya ka sound mind lani ka bor perkhat ke baklan khnang bangila ban laj na ka jing syai lam bakala na ki bor jong ka jing lam bakala ha ka jing em jongi na ka jing penthame na ka jing sniu ki badan ha ka jing em ka baker saudong ya ka jing em jongi kumbalalong ha ka balang ka badan hapo kret ka balang hapo kret kadan sibun ki challenges ka meneng ala puli fi pol uang utitas melet ban penbet bahai ka ni ka kam bat ban ong ye ki samla ki badan hang tu bigide banlong ye ki jinglong ka ba adkar kadaw kolong namar bah kret kadan ke challenges kiran ki false teaching ki bawan ki kristan jiu bat ke bawan ki nong kret ki ba pen bakala ye ke jinget kristan bat ka jingem jong ki bri ke badan tu kolong ke balong ru perthai bat kani ka attract ki khun samla jong ka balang balada ngim don ye ke ni ke jinglong ka ba adkar kata lada ngim don ye ka self control ngimlong sober ngim pikir ngimlong sensible ki AK barok lani ngimlong alert ngempet bah ngim perkhat bah ngila banlong ngila ban sya elam bakala kata kadai ka ba upol uong how new titas ka KGP assembly da ka basngau buram ka bu ya ni ka team mentau senam arhajar arpuwe ka jinglong ka ba khan adkar lani ka jinglong ka ba adkar ka team ka ba kerpang da ka menta jongi ki samla ngisong buram sibun ya ka jingyu i jong ka KGP assembly bakandon ya ka ni ka team nakamenta jongi ki khon samla ki bolong sibenta nakata ka kenhun jong ka balang bat nganget baka assembly ka bu ya ka ni ka team ka jinglong adkar namar baka yo i ya ka jing shisha jong ka jinglong samla jongi namar ka yo i ya ka jingnang her jong ka akor ka buram ka jingnang her jong ka akor long briu man briu ka jingnang her jong ka jing em briu nakabenta barok kiliang ka jing em jongi bat namar ka jing bun ki jing sobha ki jing kwa abrai ki bala banlong kum ka jing penthame ka jing ringpa nakabenta ki khon samla jong ka balang kani ka team kani rap yangi ki khon samla bangin snotho bangi dan hapreng ki challenges ki babun hapreng ki jingma ke bala ban penkelon ye ka jingit kristan jongi ka badawa nangi na kata kadaw bangin don ye kata ka self control bangin long sava langin long alert ngilong pikir ngin husiar ban sumar balong disiplin ye ladi bat ngilong ke bala ban sensyar bah khanang bangin lat na ka jing sya riang na ka jing sya penkelon na ka jing sya ye lam bakala hakini ki jingja kumba ngiyo i ke beja hakini ki sngi kajing kapor jong kajing long samla ngakwa ban syukran kendiat kalong kapor ka basuntanat tamah kajing em jong beriau u Ecclesiastes ha kalendong ka ba u Ecclesiastes uang kumni hakini ki bentan ka ktien ka jong belai ha kalendong ka ba khatway ka khat ka ba khandai uang lek ben ku samla ha kajing long samla jong me lek ben kapor samla kadai kapor jong kajing kemen lani kapor ka basuntanat ba kajing em jong beriau kadai kapor ka ba ngila banya syam sibun ki jingye kendu ka jing em jongi kadai kapor haka baka karta ka jong briu kadang biang ba kadang khlan kadang syat ngi dalong physically fit ngila aman ong kadai kapor ka ba udang long excited udang sutenat haban berkat sipang bun ki ai bangin le ru bun ki ai kadai kapor ka ba ngadang smart ngadang sting ba ngadang stat ban le bun ki ai bat ngadang snotenat ban wat benia lani ban explore ban tip sipang sibun ke ai ban yo i sibun ke ai bat ban le ru kum ha kan ka por sibun ki ai ka por samla ka por ka bau briu dang don ba ya ka mensim ban ya khun ka por bau dang don udang
udang long khlut ma udang don kamen sim ban yakhon ban tur sa pharang ban le sibun ki ai ha ka jing em jong u la ka long ha ka puli ka dang de la ka long ha ka trai ka ta la ka long ha ka khai ka pateng bat ru ha ka jing em ka ba man la ka sngi henrei umla ban len para samla ba ka por samla ka di ka por ka babun ki jing snob ha kadai ka bakum ka ni ka poru ka ba ki jing pensyai ru ki bon ki jing pensyai ki ba jor ki wan na ka jing em jong breu ka jing kwa brai nang ta ki jing snob ha ki challenges ki bangi kendu ka jing bon jong ka jing kwa brai ki ni ki sngi bat ki jing snu tho bakla ki ba bon ki ni ki sngi ka ba ring pa yang ngi kum ki samla lada ngemlong ki ba khan adkar namar kata kada haba ke KGP assembly ka bo ye ka ni ka team kani kalong ban yarap yang ngi ki samla bangin snu tho bangi dan hapadeng ki jing e ki ba bon ngilong in experience ki ba bon ki liang balada ngemlong ki ba perkhat bah swaban kran ne swaban le la dangim don ka self control ha ka jing em ka jongi ngim long sova ngim don ka ta sound mind ha bangin le ngim da pensong dong rem ye ki bang yu i swaban kran ne ban le ban shim ya ka rai kani ka de ka por ka ba e bha ya ka jing em jong priu ka ba ula ban sha pan kelon ula ban syariam ula ban syatan ban ula ban phaidien ru ha ka jing em jong u ki jing ja ki ba ja ha ki di ki sngi kumbang yu i haki di por ki ba mentah padang jong ka khalambat haki di khindiat sngi ki bangila la ngila ban yu i ki jing shisha ba kani ki jing ja ba pher ki badan ha ka jing em jongi kilong ka jing ma ya ka jing em samla kristan jongi ka ba upol ha ba ukran yu titus uang ba me dapen i bahaya le de da ka jing long jing em ka ba bah bat ban kentu tang ban thong ye kita membesan ngam kwa ban kran ni kata ka benta ka ba de jong ka jing syarai balang henrei ban kentu ye ki samlarang ba ki badan hakret bikin long pikir kin long adkar kin pet bah namar hapdeng jong kata ka balang ka badan hapo kret ki dan ki heresies ki dan ki jing hikai bakla ki dan ki jing snobha jong ki nong krit ki ba pen snobha ye ka jing em jong ki batan ye ka jing em samla kristan jongi balada ngim dan ye ka ni ka jing long ka bakhan adkar kan sapen bakla ye ka jing em kristan jongi kani ka dei ka kapor ka ba ngikran hakani ka por kum ka jing pli ye ka ni ka team na ka banta kani ka tayo bat nganget ye ka jingkran ki ba khampanya ngin sayo na ki sekri ki jong blai ngi kermen skam bangin yo ye ka jing pesan na ka tien jong blai ling ba kani ka team ka ban ya rap yang ki khun samla hapo ka balang hapo ka mau karchat si union bala ma ka jing slok ka ba ki sekri jong blai kin wan ban ai hapdeng jongi bat he ki balang ba pher kan long ka jing kursiu thia kumba tho se ka bringkong upetras ka bangala puli mene na khman kabatho sekebaningkong petrasau nyau sana du pra kabau ong baga jingkot kalajan namar kata tungin long ki bakhan adkar kini kisngi kilong ki ba bat ki ba jenjar kisngi jong ke jing pensyai kisngi jong ke jing snobha kisngi jong ke jing ele pat kisngi ki ba bontang ke jing pentame ngai buram sibun ya ke KGP assembly jong hi ling ba ka jeseng samla kababu e kan ka team kan long ke jing pensyai bon rakabanta jonga bat jongi kum ki samla hapo ka balang bangi ngin sngo tho bangi dan kam ya kani ka jinglong ka bakhan adkar na ka banta ka jing bhasimet ya ka jing em jongi bat ban long ka jing sha ya ka jinget kristan na ka banta kitu ki bampat itho yo blai kumbo pol ong yo titus me tang ban kentui ki samla hapo kret re dalade ong pen i le de ya ka jinglong khanang bakan long ka gospel ye ki wei kitu ki kristan ki bampat sutho ya ka jinget ka bisisha hapo kret ki badan hapo ka balang ki ba penkul mar le se ki badang nget ki jinget ki barem ki ba em ka jing em parthai baling ba ka jing em jong titas bat ka kenhun jong u bat yangi kum ki samla hapo ka balang kan long ka gospel ka jing shai jong ka jinget kristan na ka banta ki tu ki bampat itho ukris ublein kerku ya ka diga team bat blein kerku ki jing sekri barok ki bangin yo ha ka ni ka tayo na ka banta ka buram ka jong blei amen Ngapan pau ko jing sngongu ko bakrau ikinong simenta baro ki bala ban pendep ya gani ka program ka jongki lingba jong ni ka por tu ble nang ker khu pi ma phinang la ru ya ban ai ka jing sakri ka bhatam na kum tau try but nong pen im jing Jesus Christ kum juru ngai khu ble nam tai pastor bala ai hangi ya gani ka jing kran pli ya ka theme but tu ble lon kat but pi pastor kat ka yeng ka sam ka jong pi ma phinang la man ai ka jing sakri ka kham bhan na kum tau try but nong pen im jing Jesus Christ ini penwai no ya kejing syakri kejing hane ka por da ka bagin yesno lang ha ka barwai ya kejing rwai ka aspa lai pho bat aspa lai phulai na ka barim bat hadin jong ni ka jirwai ngan karpat i
sesi sini pastor bin soba ban bo hak jing dwai lingkot bat ban pelaj ru da ka jing kerku penwai. Pai jong uji su Rinti barolang Habariu katurai Yang intur syaprang Kresu kapten jongi Ubadon botam Syaka jing job tiyaw Yangi unyalang Lakat makanang jur Lele watkin rang Shanya tang hu Jesu Day ma ubasya Hajing syakriya u Dan kakam kerhai Kibahapan kring pat Pensyat kibaswai Man kasngi kaporhi Yungin kintil nam Syaka jing job tiyaw Yangi unyalam Lakat makanang jur Lele watkin ran Syanya tang hu Jesu Lay maubasyan Syaprang tungin ng tur Hakalyang utray Yalap yaka gospel Yadru hajing syay Hukum jong ungin le Bainong ay kandam Syaka jing job tiyaw Yangi unyalang Lakat makanang jur Lele watkin ran Syanya tang hu Jesu Lay maubasya Tungin dwai Bat ngini penwai no Yakani ka jing syakri Ka jong iyo belai Hakani ka por Ablay bau kupa jongi ubahap neng Long bakhuan ka kerteng ka jong bi Wan kahima ka jongbi long kamon ka jongbi ha ka kendo kumbah bening. Ngi aingu imeko try ba maladon ringkat lembat ngi. Mala kerku yangi pat mala isnei e yangi hadu ka ni kapor. Kum ka kenhon ka pala suspa jongbe ka mau ka church si union yo ban rakhi ka ni ka tayo ka bakarpang ka tayo jong ki samla pat ka sngi try ka bakarpang na ka banta jongi. Om tam hang ni ha ka balang jongi ha mau khar Henry nak banta ki balang ki badan hapo ke KGP Assembly. Ling ba jong ka team ka ke KGP Assembly ke labo ke jinglong ka bakhan adakar. Nginget kin ku try kin rat bakan long ke jingker khu nak banta jong ki samla ki badan ki balang ba pher. Bangi kum ki khon kristan ngin su tho. Baka we ni ke jingshai jong ke jingit kristan. Ka de ke jinglong ka ba adakar. Ha barok kilyang. Nadu ka ktien ka bangi keran ke jing perkhat ka kam ka bangi le. Kanang kan go try bangila banyele persya ya ke jing snew ke badan khamat jongi ila banyele persya ya ke jing penthami ke jing kwa brai bat ke jing hikai babakala ha ke ni kisngi lengba jong ke jing long ngenang la ban san ha ke jinget bamala ka sngi kerku go try ke ni ke tayo ka bakarpang ka baki balang ken rakhi ku kenran dan preng jongi ngilala ban penlong ke jing eseng bat dan preng jongi ku try ngi ban penlong da online service en reme medan melong ublei uju bakarku ya baro Bat ling ba jong kani katayo kan dalong sisa ka jing kersiu thia kan dalong kapor ka jing pensat bor na ka menta ki balang ba pher ringkat ka jing syakri ka jong yembe atrai ka ban pen khlan ya ka jinget bat ki balang hakini ki sngi ki ba menta ya rap ko trai kan rat ki benta baro ki bangilio ban pendap hakani ka por kan dalong ka jing kerkhu yangi apok ka balang men ma bru lada mesham ya ka jing tlot ki jongi sngau ko trai ya ka jing dwai jongi kerku yangi kumbangilong namari kini barok ngipan haga kerteng ko jong Jesu Kristus to try unda khmi tho bha hapdeng jonga bat jongpi habangim don shu markmat parlok hi amen.